Ka AIR FM Jongpi, sa sisian pat kapiang sobahay pi barok kinong sengap, siya ka science serial. Siya kalasay. Kublai pi barok kinong sengap. Ka AIR FM Jongpi, ringkat ke jinget relang kevigian prasar Noida, berke State Council for Science, Technology and Environment Meghalaya. Hakani kepor kan wanlam sepi ke science serial Siya Kalasay. Minta ke step, ngin pensengau sepi ke benta basau puar, kabala ai kerteng, ka artificial intelligence bat ki kampat ba. Kipanesim bentah kini ke program kilong iban kerjaan karnayor, ilamprang senginong put, ikrau perkat tangkiau, iri judia renga, bat irozarin kar. Ya ke skript la penbit penbiang da Hemant Lakvankar, bat Dr. BK Tyagi, la penwandur cekaktin kasih da Richmond Karluki. Ka jingkala ki rukom trekam na ka jingpenan kam ya ke internet kala kelalong ke ke bakongsan haki kampat ba mentah. Ka artificial intelligence bat ki kor ki bor bayadai bat ka ki don ya ke jingla ban wengi ki jing hakakam kajana bat ki kam pisa tengka baya kendu de ki babun. Kani kala penlong ya ki rukom penya ya ke pisa haki kampat ba bat ki kam sim kajana ka bakamsuk. Ya ka artificial intelligence la ban pindan kam ban tip lupa ya ka kam bam sap bat ban lap ya ki bersyukur. Ki kor kibor batrai kam da ka artificial intelligence ki a ya ka dur basai sepang ki kum syano la penlut ya ka pisa syano la penpoi ya ka tiar bat kumdo la pendap ya ka jing ya di ya thiet. Henrei ka don kam ya ka jing pen keladur ya ka lat trai kam ka rukom sensar bat karukom perkan. Kani ka benta meminta kesengi kan ajing syai halor kumno ka artificial intelligence kala ban nang penbahai ke rukom trekam pajba bat ka ka benta bagi pajba kidon hakaban pentrekam da ka jingjob ya ka. Balik kami pi idom beri kat tu na. Ngasodom ki pa itu beri bon ai gas uklaman ai te si injungi. Balai. Am bersyu sudah way has turun. Lalut kin kepa baro atli. Tip lali aku no mei. Ngala batai kan itu beri ba ngala kelet benai order lepa. La dolong komta te menuhi pi on ai. Ta kan itu beri ru ong komta. Nak kata kadau mo pidom. Ngala batai ba ngala order lepa man kepor syua ban lut utendong kas te. Hendreng ngala yat hui bementa kan tipan ngala kum kelet ban order lepa. Uklam ong mei pi ban bu order no. Ula ong kin khon. Hendreng ngala ong yu upat bakan syempor kum basau ni san sngi ban poi the way. Mana pandu saw ni san sngi te kalau sempur pi ma. Tinang ta? Aja ide kami. Ngala ong kan yu bangan syu ai no yu sepat tengka kan mo bun ai la ka ayang ah. Adi kum tati. Kanong siya pi kami. Ngatip ni kepa ba kamlong tang baga jus ngoduk habum dan gas chu pan ngala ong la ka ong kan ngala ong bala dau ai ngan sa order pat mardon no the way hi. Om sim nak dom mei pi tau brio. Ni la dom bah kan. Kata ti kami. Kak long keba pen bam pisah pi. Kadai kin kepa kata ngala sungsun ai hi hadin ta namar ba. Uang bala danga ai u de kapisa. Ula pat ban syabe akam sendan. Mentala ite haka pertai bala pendrung iki ka kod komputer. Kasuk ba pi ban lap iki balik thok. Haka tu kapor kin kapa pi wan lap ma pi yang amane bangadang dom bah. Piru am kami. Pimri ti bani ong itu brio kum tu.
Rete ni sa syak hen kam kai. Ni ngan lek kum nu kan kapa. Mana pasu thu ke jing e jonga. Baro phi yo e ka ba ma kapor babiang ri mangapat hakam rasyan ka shu sertok ban maroi. Asu thu ke kimi ke jing e jong pi. Tang ba kata kam dai ke ti ban weng ke jing e. Dengan lek kum nu kan ban weng ta ka jing e habaga gas kal alun. Ngin saya syat pada ka e mo. Dah. Masawat lat kan kimi. Wonong puslai. Kata aku sudah tang kajing klat temay na kalyang jang pi. Kam di ba pili aknang? Ban weng kini ke jing e phi du bam. Ngala shu terwa da ka pisaya jing sha. Kata kan ngal oru menete. Pakita ki ke jing pen bam pisah. Mentapan so ko baro shu ya sha liang be YouTuber yo mana. Kam dai kum kata. Am kwa banyak syak ya no yonoru. Maru am juga ikan kimi ban kum kata ke jing ai da ka pisah. Keke apa manu kum tapak belayawan. To amay ngalit piya mga kaya. Ari ba piwan siya mo? Hoi kan Manda? Are iba alam. Rung saya. Jaya tu kong pi itat bah. Nih, ngabun kam ke yan yab utuan ay gas mana. Oh, balai. Ngakalat dia pun order pa ka gas. Ukam ay ti nga bang pan. Tiap lam. Ila siu ban ai da ka pisah. Tang ba syum la tre pi. Dia. Ngihapan penduk pi ke kum kata ka jinglong. Naduk ka basdang. Nga sutu kan balam kum kita ke igi barat. Haka pas dang kilap ban kalapan ban siya ke ika bakrao din habuat pan. Ada. Pi sutu abhadu. Nga sutu kan balam. Tang ba ka jing sungudom bam don gas chu lakum terwap da ka pisah. Tom lilai. Am la la pi teng ma kam tam lei haba ya bun kam kum ni te. La embak men penduk ni ada ya kini kam ke baskuar. Hoi. Nata ka daw ka sarkar menta kala persyang man ada na ka jingja ki jong ki kam syukor. Kum ta. Pila ban kebom ng suntur jong ha. Hendai la himo ang pas ngap jari ka riber ka way ka badan shispa lai pesan kelur tam gibryo. Wah ini kong. Daki buat jing start ke juk menta kan? Tiha ka nukurukom mo ba? Daki kor ki bor ke juk ba menta. La bat yada na ki kam syukor da ka ba pendan kam ya ka artificial intelligence. Hau nukurukom mo ba limba ka artificial intelligence? Kala si banlong. Oh, kalau ada ke jing shisha menta. Ngan ai pi da ka we nu kusa ka basuk ban su thu ma. Kaya kata mo? Man ba pi tai ba ki smartphone jong pi. Pinsyam ba ka smartphone ka ba tai lepan e me ki kentien ba pi tai. Hoat ken. Ka tu kan ka de ka artificial intelligence. Hau nukurukom ba katip lupa ikikintin makan penmi? Kani te ka yo e ka jing hikai na ki kentien ba pila ju tai bun sien e ka. Ala jusham kanya kata. Om tanggap ta kong. Ka smartphone kanang tre kambha ha ka jing antat ya ki kentien ban penmi lupa. Kanika artificial intelligence ti. Kadang kiti jong imo menta. Ngilap nang kam ba ta ya ka. Jan baro pi ki ek la tre kam lut da ka artificial intelligence. Kasapoi pi tarai ka por ba war kinong rap kita no kendong ru. Kisah syania lut aka artificial intelligence. Oh, katali kam slam shu pi. Tangling ba ka smartphone ru kinong rap kila ban tip ya ka jinglong jingman jong ka sin beneng ka ban sawan. Lingba ka nito mo? Lala ban tip lupa ki senjaman siya mo banlet nakajing siya akta akasin maneng basniw? Hoan. Kalaru banyalam siya ka waypat ka sin jam. Bala banyat kam hakaman. Kum kai mo ba? Pitem, kinong rap kinla ban sim ya karay na kabenta ban bu doare ki marrap jong ki haki por banwan. Ngila haban siya niya abay hagan kan. Om nalat show pi mo. Hoan. Kanan ru ka smart fishing app kaban yo jing hikai na karukom tong dok kha bala let haki duriau. Bat kan yalam nen ti ya kinong tong dok kha ban yo tong khampa. War haki eksamen ru ngataray baka nyarap siya kaday ang ngiru mo. Oh, manda. Kandan kan nure ka learning app kaban betin nen ti ya ki khna puli. Bakin la ban le khamba haki competitive exam. Na ka jing khmi ya karukom le jong ki haki eksamen ki bala len. Kam kucup himo trailada ya tulo di bodo kenuksa kan? Tang ba kan ni kan long kumba pen pelit ki khmat jong ki brio ki bayadan bentah ki kam syukur ru. Kala bahasi bun pi. Hoan. Kani kamut baka artificial intelligence kandan ka benta ba kraw pa ki kam ki jam jong ki pat ba. Haki jaka bahak ban siu khajana ki brio.
Ngatarai bakin om la syu ban lait mah, balam. Oh, kata lim la. Kandan ka ban lum khajana ka ban yarap ka sarkar. Ban lap ki brio ki bam siu ru. Kan senang pau pi mo ki suppose number 1. Kan saya rap ru ban weng ka jing le thong haka jing sami ki scheme sarkar ba pher. Kamot wat ye ka jing bam sabru. On salap ha ki babun ki khat ki jakat re sarkar mo. Hoi kong. Pitim ne am ba haka jing sami ki scheme pan rai ru. La le ling ba ka artificial intelligence kana ba kan poi be ki brio ba de ban yo ka jing men toy. Kalayada si buwan na kajing bamsab rumah. Oh, si buan pa pimanda. Kumen syua de. Ki he ki ha ni wat ki barit bariaru. Bun ke thap skapla la jong. Mat ka ek bari hok ban yo ki badai ru kap ju pilot de pi. Kani ka artificial intelligence te kadai ka jubab ya korukom trikam bahut hima. Hatu kan trikam shisha bat pura kari jangi. Balai kam trikam. La buan malam ki program la trikam lembaka artificial intelligence. Hoi. Nila sedang ling ba ki flagship program kum ka Make in India, Skill India, but Digital India. Kini kinong tau an ru. Kila ha ban khmi bahai kani ka artificial intelligence mo ki kam ki jamban pentri kam. Hoi kong. Ba, kani ka sorka jangi ru kala tri shitam hima ban penlong ya ka e-governance ndai. Kadai manda kata. Katrikam hakun ko bentam mo ba kani? Pi bandam. Ka sarkar pedeng kalawan ra ya ka Central Board of Direct Taxes, near CBDT. Ban khmi ya ka jing siu khajana online. Mangi shane te ngim madon jing tepi kita ki kam siu khajana kum balong ki jalla mo. Kadai kong kata. Hendrai kadai ka ai bangi de ban dan ya ka jing tem. Kala kan pensup hima ba yak sarkar naman bakal alate mentrikam tekniki kot kisla. Oh, si buan. Kadan kata ka e-assessment scheme 2019, jong ka tanat khajana ru. Ka dek mo katapan? Kani tika deka rensan, ka ba penstat ya ka jing siu khajana ka bale online. Ha ki po jong ki men syua te. Buan ka pisah bale bam klop ka bam pa mah. Hoan. Kaya da na ka jing sakut ka kam ka jam ru phi kani te. Kata te kalong ka iki bas tunat shisha. Kamot ba ubasiu krajanaru unyo jeng tip lupa mo? Hoan. Kum balong ha kanu ka jat kam. Ni ju yo jing pentip ni jing pen kan mau lupa. Ka sorkaru kadai ban shalak bahap himo. Ban penon kam ya kebut ban lap wat ya ki ba syukur ru. Hoat kadai kata. Lem da day badon kani ka artificial intelligence de mo. Kan jinda long ka ba e bhaban lap iway pa iway. Oh, banda daily ba syutrei tan ki brio te. Shanu an lap lut ya ki ba syukur. Habasiu krajanaru ki judon ki jing ma ba ki jing onong ru. Oh, buan bhai kan. Ki but tri kam ling ba ka artificial intelligence ki athu ki brio. Ki ai ki lat ban kham yo nong bha. Kal kani ka jing buon te ngasngo ba kalong ka ba e phi ban lap ya ki ba syukur ba buri e. Ka artificial intelligence te kong ka khmi lut phi ya baro kini ki jing tem ba ya dei bat ka jing lum khajana. Bat ka lap ru ya ki ba le syukur. Katahi ka baya seri mak butu beri buan rakas menne. Bau ang kumno ko. Ngatarai ba ka jing dom. Klem kan mau syu kan uong iya pi. Uang kumno pa. Uong ba umka ban syu ai klem da orda lupa namar ba. Umka ban syukur. Ada ala ka airu ka sapau ka ya ka e ba ule kan. Ni mentate. Ngalas ngus ne si shapi u. Tabale kumno kan menne ka jing dom. Pi kong utu brio utieng ban ai phi ne namar ba ya ka kom tre kam baro la penya ja ka jing tre kam digital technology. De na kani ka daw imat pakasapoy ka jing dunado ne kata ka subsidy mo syaki bank account jangi imday. Kadai. Kumur bakla khmi be tik ba tikikin mo ba habai de ba kampisa. Oh, hoat kadai bandap kata. Tikidon ba sakiwe kiwe benta ba ka sorkaru ka ay subsidy? Hoat kidan. So kumeh kinu benta pan mo? Ka sarkar ti ka ai subsidy ya ka CNG nang ta ya ki marbam kum ukhaw uri hadam ukau bat ki wei de. Ngasawat ya kasbo ru mdai lam. Hoan. Ka sarkar ka ai subsidy syaki nong ram nak benta ka sbo bat ki dawai penyap kenyang ru. Nadang bakala ka ai amot ki light solar ru. Oh, hoat. Ka ai na benta ki light bat ki pam baya da ka bor bayo na ka sngi ha ki thanong kendong. Ni pasap entati. Aso ko maka sarkar kal ai hajan man lagi benta pakang san ma. Kadai kan ba? Bansam se kini ki jingerap subsidy ru. Kolong ka ba e pa mo kanang bakan poy syaki baday. Kadai sisha ka kam ka ba e phi manda. Pin da khmi le ya ka subsidy ba ki ai ka sbo te.
kalong not poin pra naka sispa naka GDP. Te lam ka tu ka sebuah bagi ai ru kadan bunjat am. Ya menta te kong ki ai subsidi ya arjat ki sebuah. Ki kita ba? Kawai ketika urea ya kabala ai haka dor baduna bahasa kinong ram. Bat sakawai pat ketika sebuah NPK. Dai tang baki syu ai subsidi dai. Hendai saban khen ru kan no bakin ai mo. Hoi. Gaba apa pi mo ba? Saban kain kat nuban ayak ta ka subsidi. Kadegen kata bandam. Ka bahapi namar ba kahaban Kenya ka jinglong jingman ka sun beneng haka ta ka jaka ba ai subsidi. Nang ta ki matri kam ba per. Bat buan ki weki mat bahaban kemi bah. Nakani ka jing kran beng kran duh ne dei. Ngasungo ba klaim hiki niki kor ki bor ba ka juk start ba mentate. Kalong ka ba apa pi mo ba? Si buan hi pi kan te. Kini ki jing ai jing rap subsidi te. Kidai ki badan la bun senam am menta. Oh kong. Kila don la bun senam bah. Tang bahal ki por ba menswa, ki don buan bah ki jing duna. Henry menta da ka jing don ka jing start ka juk ba menta. Lala aban job ya kini ki jing duna. Kamut baya kapisa pai ba. Lala menong kam hurkom badai. Haba kum ta kamut ba ka artificial intelligence te kalong sisha ka jing kerku pi mo. Oh kala long sisa pi ka jing kerku. Tang bah basa mi kini ki subsidi. Hak ban kai kat kum ka jing don kinong rap aki district dei lam. Hoi, kadai ka taba. Ika sulong kum ka kam ka ba ba mo. Pi. Ya ki jing don kam baro ni kita ki metreng la thep akar kom tre kam artificial intelligence. Pat hang ta kan sa khen hi. Oh, kamut kan sa khen thek pa thek mo kat bakum ka jing dan kam. Hoi. Kan sa Kenya ka jing don kam hak si benai bat kat kum ka district. Mana dai batre bar khen hi da ki briu te. Kan jin da simpor pe. Kadai kan Henry mentaling ba ka artificial intelligence lala ban khen kham stand bat ka jing yarap ru ka poi kham kloi si ki brio. Kini ki skim ha kari jingili te ki bon bhai amba. Oh ki buan bha bandam. Try kum ka nutali mo ba? Ki scheme jong ka sarkar pedeng te gidan kum ba lai photli ai. Kat ba ki scheme jong ka sarkar jela ki don buan bha. Pan panya hi kat kini ki skim te kalong ka ba pi mo. De ban khmi ya baro kini ki scheme te kalong ka ba kham tam ha ki jaka bakendong bha jong kari. Henry ka jing don ki rukom tringkam lingba kani ka artificial intelligence te kalapan sok si buan mo ya ka jing penpoi ki la jing rap na kini ki skim. Hakari jungi lai. Kibuan ki jaka bak horo ram bambiang surang. Hak ban khen sa ka bai lej bai ket iki mari rap mo ba. Na kata ka daw gen kong ka artificial intelligence ka yarap ban khen thik pathek ya kita ki ai baro. Kamut kablan syu ka jipren ai kapisa dei lam. Hoi. La Kenya ki ai thik kat kum ka jing don kam. Tang ba ka jing kran jungi hang ne te. Ki baro ki sngo kum ki bala ban long. Kat ba ka jing kala ki ba bon te ngi don kam ba phi mo. Hoi kadai kata. Ban mat ya ki jing kala ba bha bat ba mentoi. Ka sarkar ka don kam ban pen kala ya ra ka rukom trikam. Nata ka don kam ru ban pen kala dor ya ki rukom sensyar. Ki jing penya ya ki ai. Ka rukom perkhat ru kum jo. Kaniti kamut bar hak ban penkelai jen dei bar kirukom trikam para briuru. Dei lam. Kadai ba kata. Kata te ka don kam hasisha. Don kam man penwan dor thmai kum nu ki jing sakri pat ba ki trikam. Anda lapan kela dolat kum tati ka jing kela babhar kan sawan pi mo. Tang ata. Ka jing yo anong rukan sawan si ki brio bat ka enang salang. Kata te kamut ba nakabenta ka jing job ka jing trikam. Ki kor ki buar badan ni ka artificial intelligence. Kamut ka don kamru ka jing kersan ki ba dei. Hoi kam. Mentali ba ka sarkar kala penslur ya ki kam startup lingba ka artificial intelligence kan yarap si buan haki kam sakri pat ba. Tang ba ka don tang kawai ka ba ngamla si sya ban yarap mentate. Kai kata mo kong? Ngamla ate ban ai sya ya phi na don kas chu hayang. Oh. Kam ni lei phi kong kata ta. Wah, apa pion kai khanang sya ni. Kuno bicu mi klam baw klam di ai. Tingin syat da ka perkin ka pa. Kadan em sekali ketenong ka set jing set te chalor tenuom mengibu hakatu kasngi. Te bale phim ong pat yang adu mende ngala syudam itu beri wan ai gas bepli. Toh ambilai. Teng ipna tik mi anda pi pen ijing dom kum tu. Ni to ale manda ya rat the syana yang ah. Tamay. Ya ap siphang ma ngali tiu sya shwa. Hoi to kong.
paralok nong sngap, katumentan kalalong kasain serial Syakala Syai. Hakabang ilapin sengaw sipi ya kebenta pasau puar, kabala ai kerteng, ka artificial intelligence bat ki kampat ba. Kibalay siyem benta hak to program kilalong iban kersan karnayor, ilam prang nginong put, ikraw perkat tangkiw, iriju dia renga, bat irozerin dekar. Ya ka skript la penbet penbiang da Hemant Lakvankar, bat Dr. B.K. Tyagi, la penwandur kaktin kasi da Richmond Karluki. Te paralok nong sengap, kum bejulong haki benta baladep, benta ka step ru hakani ka benta pasau puar, ngidon ikini ki artli ki jingkeli ban pen sengau cepi. Te sengap bahai ini ki jingkeli, bat sapa iki jubab ki jongpi. Ka jingkeli ka beningkong kalong kumni. Aya ka kerteng jong kano-kano ka flagship program, bat treikam da ka artificial intelligence. Ngan ong biang ya ka jingkeli ka beningkong, aya ka kerteng jong kano-kano ka flagship program, bat treikam da ka artificial intelligence. Ka jingkeli ka ba arpat kalong kumni. Ka CBDT kadai ka basiw ayu. Ngan ong biang ka jingkeli ka ba ar, ka CBDT kadai basiw ayu. Pila ban pa ki jubab ki jongpi, da ka bapi chupa ki SMS yaw ni number. Kendai prahan rio lai not, kendai san nyau not iwei. Ngan ong biang yu number sa sisien, kendai prahan rio lai not, kendai san nyau not iwei. Da kan mau, haba pipa iki jubab ki jongpi, da tolang ru ya ka kerteng bat ka jakasa. Ngi kwa man pen kan mau ipi ki nong sengap, kam tami ki barang sengap ningkong ya kani ka program, ba pila ban yesem bentah kani ka program ka jongi, da ka ba pipa iki jubab ki jongpi, syak itu ki number ki bangalaong mentan. Bat ngi kwa ban pen kan mau ru, balada pipa iki jubab ka badai, nakaliang jongi, ngidon ijing ai sengau bha ban pa cepi. Hendrei, ladaran bungut ki bapa ki jubab ki badai. Nakaliang jongi ngin penlong ka khalai nusep, bat ngin sajet tang iwei inong job, iban yo itai jing ai sungubha nakaliang jongi. Te, yasem benda kani ka program, bat yai abat sengap ya kani ka program, kabawan cepi, man ka sengi sajan, hakapor kendai bejim stem. Ngikwa ban pentip cepi kinong sengap ru, balada pidon kino-kino ki jing ai jing mut, lani kino-kino ki jing kento, hakabai day bat kani ka sayan serial, pila ban pa di ki SMS siyaw ni number. Kendai prahan rio lai not, kendai san nyau not iwei. Katung la pois ka bakut jo kani ka sayan serial ka bamenta ka step, kabla wanlam sepi da ka AIR FM jongpi, ringkat ka jinga terelang ka Vigyan Prasar Noida, berka State Council for Science, Technology and Environment Meghalaya. Kani ka program kalawan sepi na ka AIR FM jongpi.